This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Banrung shaga Jylla Meghalaya kamdei kalinti ka bae Henry ka basuk bahaya ki brio ki bana ki Jylla pa per patu ki bawan na Shabar ri nakadaw ba kimdon ki kindon ki bala mantelakam Henry menta lalap bawat ki kimrat ki mangi pinon kam ban bam ru ki suk banrung kata Khlem dala man pinsisha laki dei ki bakot ki bakhya ni ki bapang bastom kimrat bam ki bajuan na Shabar ki kentup na do kamasi kasiar usnyang kablang bat ki wede bat kini ki do ki poi shayau do bari ki jaka balong yo nakabenta ba ki pajba ki dio bantiet nakabenta ba kin bam bat kum kamasi pat umtang ba ka poi ki yo Henry kaletru sha Bangladesh dakaba shukai to danga ki bnai bat ki tayo ki bladap iladap pan pinye ki khubor lor ka jingmi shkhaman ki association ki blakren lor ka jingdon ka Khlem Assam bat ki we ki Jylla hakabai dei ba usnyang ka batip kum ka swine flu nangta sa ki siar ka bird flu kabakini ki association ki la Pynskhem ye ki jingdon kam bandon no ye ka check post hapo ka Jylla kaba umpat don hadu menta kuman chupinte bangni la dala mandon no ye ka check post ka jingmentoy ka long ban yada na ka jingwan rung jong ki jingpang bashirkhei ki banabari lingba ki jingri bat ki marat bam ki bawan nabar ka khubor halor ka jingdon ki bria ki bapnya ikini ki marat kamdei ka sien ka baningkong ka banakal yang Shillong Mail ule yo ban pinwi de la bun sien Bata gitu kipor ke jinglap ke day bagi don ki dalal karba hakan di ke kenti pat lakala compare bagi kali kit marat kirung kat baman naga jingdon ke medical certificate ke bala Wanrah nashkiwe ki Jylla ke baga tenat Veterinary jonga sorka Jylla Meghalaya Khlem de examen ke habban Pynskhem ye ke certificate naga daw jonga jingbom dan ke check post Henry ye jingbom dan ke check post la yo jingtep bau Doktor Veterinary jong ka sorka Jylla ula haban ai ki health certificate shikinong khayi ki Wanrah ki marat kentup kasiar na Shabar Khlem de examen ne bandan kanu ki jingpej binya naga jing yo pedang ye kini ki medical certificate lala ban yo I bo new Doktor naga jing petha jong ki bor ki bahlor ula haban penong kam ye ka signature bat kasil jong u ban Pynskhem ki medical certificate ki Wanrah de kinong khayi na Shabar ka Jylla bat kani ka kam kala beteng na du banai baladam hadu kalai terik unai tung arajar pesan yakini ki medical certificate ilayo ban pedang Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya